Ango yo play sa sin pa ha kenika si kepamta aswa dengan sa hikai biang ipi sepang uwei udoi kapsi uba best pa nak bentagi kulong ma dia kerpa dia pi baru khoi sengap ha ban sengap ban cha skor pa ya kini ki jing patai ki changa nak ta jong pi kitu ki ba sengap kin yo ya ki jing mentoi bat kitu ki bompe ngin ya ong kum no de kublai pi baro ba pi yai pet nak por ya kini ki dawai khasi ki banga hikai na ka penta ka jong pi ho nak menta kini ki dawai khasi wat nom so thu bakla ki don ar penta ki banga hikai na ka penta jong pi bat ka wei pan ka dei ka attachment na ka penta jong pi banga pen i mo kamtami gitu kiso umdai banga hikai nam ta jong pi nomor pi jenjar bhaban sina ndrei napta gini ki dawai khasi pisok bhaban sina gini ki dawai kenbat ki badon hakla bat ketuka gitu ki so ki banga nga shet bat banga sina banga pen i nam ta jong pi banga on ketu kadai ka attachment ka jonga ki don ar benta mo te parolok hoj syapang uniru ngala ada batai manswa hendrai ki babun ki bom sngau thu pha namar une ujaj dawai udon arjaj mo une udai ubasau bet une ulong ubasau hon kumne mo bat utu wei bat ulong uba stem une ulong ubasau bat utu wei pat ulong stem une ujermi kan une long stem mo te phila ban phut bit kum tu baro nadu dongkhong hadu hang ne ma na adu telong shadu shakmut uni long bajrong ha jrong ba stay bet te phut yo ne kulum kum tu mo lang umdei ban slow re ni slaro slow nai slow re ni sla ndrai shu phut bit kum ne nai slow nai te hadin nang ta pin sa shet ken shet yo ne hadu da i bha namar chisin bala i une un sao hi kumne ka umru ba internet kha da wai ro ka umru ka long sao bha kum ka snap ngo de yo ne pi ai yo tu klong uba pi long pi don ki nyang sopet ka mo nyang sopet ni seno kendong ni tip ha yo nyang sopet sha shilong sha is part ki ong nyang so atrai mo nyang so at namar yo nyang so pet mo ne pi ong no nyang so pet de yakini ki ba penhiar ki ba so at mo yakini ki ba so at penhiar mo de pila ban ai do ne hi u dawai nakamta kitu ki ba badon yang stem mo badon yang stem habai khlung jong pi masan kha kilong stem ha kadur mo ki ba shat long masan kha khlung ladap kumba sitayo kidon ki pa mi yang stem mo ba stem or kum tu te pila ban ai do ne kan khlung ba sitayo artiyo pila ban ai ar drop light drop kum ta na maruni long ba klan ma te shet yo ne hadu benda i pha bat nang ta sakjer ya tu ko kan kejar ha ki jan ki bakhut mo ndai ban su ai bit tang kum tu mars nya i su weng ya kan ne su bread ya kan ne pin sa ai no em ndai pidei ban kejar ya tu ko ha ka jan ki bakhut sakhem te hadin nang ta pin sa dem no pin sa pendi ya itu i khlung lane ya kirang paru kidon ki ba mi nyang stem mo lane kila ban thlia ka pamon mo kila ban thlia ka kpo kila ban thlia kumne kumtai ka kpo ka jongki nomar ba kidon ru kirang ba kiten men ru ki ba pat khoi re u nyang so per de tang kata te ngange pa phila so thu hi te sa phone sa contact yanga unomba bangan sabu ha description haswa bangan sa
sapatai ngan sapatai khendiat khonsoi nang ta jong phi mo but kawai ru ka jaka ai dawai ga jonga hangte hasadeo kalong chisin chitayo kumbang ala thu malakpo te kadai be haka Wednesday lane si balang hakapor nyau shiteng men step hatu lai bechi janmin kapor khang ga jonga lai bechi janmin te tangkum tahi khublei shibun khublei phi baro ublei undon ka phi baro khan ki pape bakrshan nakpor shakpor yak jingpin i ga jonga nakta ki dawai khosi